To hagani ko por nga don nga ban ay ngu yo blay sa si sen pat bangala ya gaban wan biang sipi lambagi ni jingi kai nga da kirpat ru ipi ba pen pen jingmot bahana mar gani jingi kai ga bang hikai kadai ga ban ya rap ipi ba pen la ya gaban yang ban ya yang bat ban ya yang bat la da fi bakla ga jingim namar ngayo i don shibon gibrio kiba don ga jaka ga be nda habaki yakindo iga jing bakla aga jing ya identi ga jonki bar play tiga ni ga jing hikai ga bang krane fi metala arpat ngan yarap fi balang bana ga ni ga jing hikai ngan la iga ban I mean sim fi ba pin shai ba pinum bakla na gi nong rim jong ga tin ga jong play ba nginum le iki ba shabar na ga jing tho jong ga tin ga jong play mga yo iteng teng don ki brio ki ba penram mi ki brio ngayo idon ki ba slok ki ba ong kat tu play tu map shu pi don ki ba ong ba pila shimyo adahar nambar na ta daw blay map shu pi pin la day bet ki ta ki brio jong to mrat cloud don ki ba ong pila shimmi ki ta vaccine pila shimmi ki ta injection don ki ba ong pila le ikata pila bakla ga chong kha chong man ta daw pim la shu bani yo ai ga jing pinim nang ta pin le be ji jo ban ki tu ki brio ki bam snow tho ba play ki ba hap ga jing slok ka ba kum ga ta klem da nong rim na ga bible tang da mar ba shu ong ki brio pi poi ha ga jaka ga ba na mar ba ki kawan ga jing le ga jing em ga jong fi but pi don ga jaka ga ba pi perkhat bet ba kamen to shu ga jing em jong fi ngam la shu ngani shakri yo play ngam la shu ngani ya chikmat na ga ta ga daw nga kwa am da ga singi ba leng ba ga ni ga jing kai ga ni ra pi pin so tho ye ga nong rim ki ba dai na ga ktien ga jong play fi ha ga jing dai jong ga jing shakri ga bang kwa ngan ai shapi me na ga singi ngan kren shine ni hot kam dai yangi bangin shakri yo play bangin mut lupa bangin bakla kam dai bangin shakri yo play bangin don lupa ga jing community bangin le ga ba bakla ga jing ndrai aga jing lang brio ngi tep ku blay tep ngala krani fi nadu sedang la fi singapa te ngakwa ngan pen i fi aga jing shisha lingbang ni jing kren ngala mot pen kut no haga ni gisni namar ngam kwa ngan kren jurong ni gani roi hadien banga puli ni ga bible ka shay long kum ta bro boring an danga puli tien ga job play ba abanga yai kren ni tien ga job play ngala ba kidan ki ba kotor pat nda hadien mangala kren de de ni ta daw nganum pat pen kut igani ga jing hikai wat menta ga sniru ini peteng biang ngadu ni ga wei ga tayong ru bat kata ga dai ngan kren hoi halor to ni ka hagani ka kerteng hi hagani ka juk ka kerteng ka banga ai kum nu fin le aba pila bakla halor to ni ngakwa ngan wanra igani ka ktien fi namar akapor banga puli ni ka bible bat adin banga persang ban pentri kam ye ka ktien ka jong play ban hikai shafi ngayo iga dan gani ka ktien ka bawan ga jing im jong aba kata ga dai nga pen ino ni kum nu fin le aba pila bakla ngalamut ban pen ino kum nu ngin le ndai ndangamut ban pen ino ya gani ka ktien kawan gani ka ktien ka baong ka ja kum nu ja ayu aba pila bakla ka ja kum nu ga jing im jong fi de pitip ya kata ngangai pin ya habat ngala da don pen jong fi la ju bakla ga jing im don pen jong fi ga bakla ga barit don pen jong fi ga de ga jing bakla ga ba he ga ba snail bat ngako nganong fi ka jayun da ba bakla jayun da ba pila kum bakla ga jing ya den ti jong fi ba no play ka jayu ngako ngan pen fi ka ban ning kong ka point ka bang ngako ngan hikai ga ni ka pola ni ka bangini kren ngangai piru pi ka ndo ga ni ka ban ning kong nda habangi la bakla kaba jae aga jing em jingi kabamdan batim mano tang ma phi marwai pitip balga ta dai kawan ka jing pen ram kawan bai ndah bangila bakla don ka jing bakla ga bagi priyo kitip don ka jing bakla ga bagi priyo kim tip tang ma phi marwai baru play but usai tanu tip ya ka jing bakla but ndah baga jakum kata aga jing em jong fi pipai ga jaka ka ba namal ka ba ning kong tam ka ba ni le ga jing im jong fi ga dai ka jing pen ram ka jing snail ram mo ka jing long guilty
ke condemnation bangi ong ke tian English kata ke jing no ram bat kata ke jing pen ram ke bejur ke wan ho brio uba le pop uba le bakla fi nga puli ke Bible adin ba u David u le pop ku bagi dang sudah kerani gani ndah ba u David u la bakla ke jinga identiti ke jong ke banin kong hi ke ba u le ke dei ku mu brio ni ku mu brio hi ni tip bet ye gani nda bangi le bakla hi ngim da tieng yeno ngim da tieng ye ke brio ni kham tieng yo play but nda bangi bakla nda bangi le po bi ke banin kong ni tip bo play tip but ni snow thu aga dot not bakawan ke jing ya le kadan ke jing snow mo ka ta ke jing pen ram ke ba shekhe fi ke ni ke jing pen ram kalong kum ni ngan puli fi na Bible haga kitab sam kal nang ko san puwe ibalenga puli ke ni namar kani ke de jing tuai ke jong David adin bo le pop adin mo Nathan the prophet jong play ulet show David ego po bola bakla ba ga Bathsheba fi u David u ong gini gikten ngan puli tang ko gi khot u ong kumne nanang ko san puwe gi khot balai wong nabang apply ya lagi jing palat kamut ula apply ya lagi pop bat ka pop jonga kadana khmat jonga halakesni fi ka taga de ka ba ngakwa bangan pen fi marsen le baklahi marsen po ya ka pop ka ba nikong hi ka ba wan na jing im ko jong bangai ke dai ka jing pen ram but haba ka wan ka jing pen ram ni po ya ka jaka ka ba ngim la shu ban yang ngim dan jing kemen shu ngim not shu ban pet shu play ngim not shu ban ong ni dan jing e ngim not shu ban ong ye yo play ngim not shu ban shim mentali le ka kamu play ni la po ya ka jaka ka ba e nang ta de ngim snot na chu wat ban roi ban ro you play ka ba wan gede bet ba people khat bet ba mlok shu ban yang mani a chkhma na ma ba kala don ge jing pan ra u David ang ni u ngala play ge jing pala chwa hari ka pop ka don bet bat nga hala ge sni fi ge jing pan ram gede geta ba fila pla ta ma ge jing pan ram ta ka don bet pila it ho to play pila pan ma bro tang ba ka jing pen ram ka don ngakwa menta ge sngi bangani ka fi ya ge ni kiten don art ligi kiten ge bang ngakwa ngan pen shai fi ka ta dai ka jing pen ram pi hap nang ba ka jing pen ram ko wan be la la phim don jing pen ram ba pile ba kla ko mot pi klam kla ba mot hi ubriu bala khoi fi tang shi dai tak i ba yong pila yo i hari ka ba yong lot barok ko wen da ga yong ru phim yo i na kita kadau nda haba pi la bakla la da fila le ka pop ga jing ma dien ba pila yo ga jing penem adien ba pila persyang bani ai bet baru play nda ka dan ka pom pi ka pau bet pi yo i bet namal ba pila khot namal ba pila yo ma na kita kadau ka dan bet itu ka jing nda haba bi bakla ka wan bet ka dan bet ka jing kan ma u debet ni ong ngala plata ba ka pop ka dan bet ngala lagi katanga nget ke jaya baro ti dai lang ta daw ya ban snot ho ba jing pen ram ka don be au brio tang ma de check bai ge ne ba ai ba jing pen ram ngan ya rap fi na ge tien ge jong play na ge sni ba fin snot ho kum lo fin le aba ka wan ge jing pen ram ge jing na ma ge jing pen ram ba ge jing pen kan do ka dan ge jing per ge ba krao armot ki brio ge ba len ni jisu ba ki ba u we u len we u di tau de Petrus ba Judas Henry u Judas u phasi la de na ma ga wan ge jing pen ram la pediang shu bo bleu ma yu u phasi la de kat bo Petrus u len ni jisu tim sna ni uru Henry nda ha bo pet u linyar da ga jing pen kendo ga jo blay but u phai biang sho bleu ga la ka bo ma fi ka ta ga de ga jing dan kam ba pin sno tho pin ha ba wan ga jing ba kla pila kum ba kla pin ne kum lo fin le kum Judas pin let bet shaka pinum tresu ban shakari o play na fin la como Petrus fin linyar na ga yam sno si ban phai biang show play but pin you play pun long fi bri go khrao fi tena ka ta daw fi puli na ga ni kitab sam go nang go san po way hilap bo debit ang ni usa duai ni jing duai ka khrao palat ka baro o protein ruai but ka kala long ka jing duai ka rap katai ki bri go bakla dengan pen i fi da ga wan ka jing pen ram ama benang
Jayo ba pila bakla ka banin kong ka bang kren ka de jing pen ram. But abakawan ka jing pen ram. Nga kwa ba pin so tho ba ba jing pen ram bon sin na pimla ban sin sharika usoi tanu yo jaka. Un pen ram fi ado ba pim dan jaka show. Hari kan ma ga jing pen kendo ka de ban hikai ban kata ifi ba pin yang biang ban pen bait ban pan ma no play snam do just kus kadan ni ban ma ban ba pin yang biang shkhmal pin ya. Kita ka de jing dan ga jong men se ma ko ga jing em jing. Te ndah ba ka wan ka jing pen ram nga kwa ba ngan na pen fi ki khat baru ndah ka wan ka jing pen ram ba pila bakla nga cha yo jing ku ba ni ka khat nga kwa fi ru pen yo jing ku na ni ka khat na ma kum ki brio na ya len ti ga ni ka jing em ni dan shibon ki jing bakla pop ru ka dan ka be le ka jing em de ne ka ka daw nga kwa ba nga nong be ni ka por pin le kom non da ba ka dan ka jing pen ram pet ka Bible ka ong kumni ka city show Yohanes ma ka bu tho Yohanes kani ka city ka jong u Yohanes ka banin ko ong nong ka balai ka khat ka khat khandai ar pho pe ong kum no ti da ka ni ngi tep bangilong na ka ga jing shisha but ngin pen scam yala ki donot a kamacho ka kwa ai ka ta ka tien ba ganda shai fi ba yo phim shai nganda pule biang wong daka ni ngi tip bangilong na gajing shisha ngakwa ba pida tikna da tip shai ba pila long ha gajing shisha la da fi tip shai ba pila dan na gajing shisha pila pitiang ni Jesus Christ pila yo ma ni pop jofi well ni dairu banda pen scam yala ga donot ha kamacho balay ong kumta wang ga khat ga ba arpo hakita ki aka Bakata ka do not jungi kapan ramingi. Fi ka do not jungi kapan ramingi. Fi na puli lot ye ni bara khay Ukraine chapang ka jingi ye benam shon para bangai. Kamot ka dan ka jingi baklang ne. Na fi puli ba hay ni o pidi bin tip ye la de pidi ki priyo ki bala dan ka jingi shisha. But pidi ro banda pen scam ba hay la ka jungi do not. Balay o hakita ki aka baka do not jungi kapan ramingi. Kun ma ka do not jungi tang si bakla kapan ramingi abangi le bakla. But ni syara mangta. Uang boleh hakitaki aka baka do not jengi ke penramingi. Ublay ulong ubakam kraw ya ke do not jengi. But utip ya ki aka baro. Na kwa ba pinyo ay kata ka khot ka no jing kya ya fi na ni na jing penram. Kani ka khot kala pen kya ya nga de post na man shwa. But kani ka khot ay kan pen kya ya fi na ni. Nda habaka wan ka jing penram. Nga kwa ba pintip ba pinumya sa aga jing penram. Nama balay nda pila tip ba pidei ki brio jo ga jing shisha. Pidei pin smooth ho yo blay ba blay wang angni lada ka do not jingi ka penramingi. U blay u bangi shikri u kham kraw ba ni ka do not wala pen red yo blay kat kumi do not jong fi. Do not jong fi di dat bet i penram bet i fi kta bet i fi ba fi kun mau bet berkat bet itu jing bakla do bom tre shu ban nei ai. Na kwa ngano fi wala klat new blay de kraw. Play the crowd, play the crowd, play the crowd. Kan mau ka farshi shi pang kun sarong auria. Bon sin ni shay wan rabet ki brio ki pop ki brio ki ba. Lot of people le bahai ka farshi shi pang kun sarong auria. Nagalana ko khat san na people jong Lucas. Haba ka kran shi pang gitu ki arngot ki khon. Fi i bro arngot ki khon be. Kapamot ki brio uniu khon sarong auria de pala. Ubala de khon ne ula de unong yo pateng upani ke separu yo mau de khon re ula mino kamot ula le pop ula bakla ula pa shi pop nda one pie o nai khot shi nga shikri khot na nga e nai khot shi nga khon khot tang shikri fi ka dan ke jing pen ram ba kwa shu ban dan biang ha ka ju ko pusen kema uniu de khon wali bakla ga ta uniu khon sra oria blek ong u khon sra oria na ma u de khon tang ba ula ya bakla ga jing nda one pie hiyo ibu Paulo mere ukudop dan biang gajing pentemai biang abiang gajan ko belai namar haba one pie uni khon ula dan gajing pen rap ula ong bet nai khot nga la laptop ya ga bene kndo la laptop ke khamat ke jame nai khot chi nga khon fi ka dan kum gata gajing perkan na wan gajing peram snok mom de issue khon jong play na la wan gajing peram snok mom de issue ki jong play mtre shu belai mtre bi wali le kum ta ba ka wan gajing bakla ga yang chat kum ni khon so ya let pai biang finio biang double gajing em finio i blame peniang biang fi wali klat ke gata gajing shisha
u kon sro ria u long kan nuksa ka bakraw ni bala da kadar ka jing pen ram ma ka jing yo li klan ble de kham kraw u kham kraw kham snap itu kon sro ria o nai ka jing o khlam snap u kudo pen man u do pen man u phashim man mai ga jan ko ga sati ga juti penia itu masih bala pen sngai pen wara biang ga jing tam jing pon wara biang ga jing kan ka ta ken ga dei ka jing ya nanti baru ble bala da fi bakla ga jing pen ram kan wan bar ba ga wan walit klan u ble de kham kraw ya ga do not ga jing ta ga de khat kan ni rap de fi ni por to snap ha ngan pen fi ka fi ngan ya lam fi shiki iki ba kham dan kam na gasni في ده في شكري وبلاي حاجة نيجي لنتي في هذا اسمه خوب هاي وبلاي في تين يشد برخات وبلاي كم وبريو عم تاني باي ni باي حاجة بقلانgan ong biang itu kektian haba في pen long وبلاي بفين برخات يو kat kum ke kerdan jong pi ba pi pen hiar yo blai shaka kerdan jong rukom perkhat jong fi kata kala poi shaka jaka ka ba pin yap ha ga jinga enti jong fi katangan ong bet kita ga de ga shai ki dar ka bang snot ho ha ga jing em jong ngam perkhat yo blai tang kum mga perkhat mga ngatip ba de blai ba thawi ni brain jingi ba don tang khandiat moi don tang gat no i don tang khandiat ini brain ini jabiang jingi ini do not jingi ka jing im jingi akamat jong blai fi u blai u ba jing crowd jong u ka ba phimna shu ban perkhat dan le brium dan jing perkhat briu bala ban kot shaka ka jing crowd ko jong blai na ka down na pi perkhat e ni bong u blai u kham crowd ga do no jingi nga kwa ba pin yo I kham crowd yo blai fi balai ki brium da ba ki le bakla ki la shakam Rai ki syukut, balai rai syukut. Nama ke kot ke dai, ke jaka ke berkrau, jat yang tu dia berkrau. Ubala la da ke biangi, udai ke dai ke kot, ke dai judge dai ke kot ke balak ban rai pen ram ke barai ban mau. Nama ke dana ke jaka ke berkrau, wali penyerengkat ipi bat ke kot. Wali penyerengkat dia lah dia baru black dia berkrau palak. But ngayon teng ki brio ki poya ki jaka ka ba bakla naman ki perkhat bet you play kum para brio teng pi perkhat you play tangkum u ngano tangkum u officer ne tangkat kum ipa jok pi ne kat kum ime jok pi but pi perkhat bet ni la le bakla te na poi sibit ayeng te in be en asaban te wali perkhat kum ta you play u play you crowd palat aga jing em ko jing nga kwa e bi ben yo ikum ta yo play yo ibo no play bu ngi shikri u de bu crowd palat ula da crowd je ba palat ta ga daw don ki bri bu shikli na ni ba bu play u penon kami tu ki bri u bu jing em ki na ma pim so yo play de bu crowd umret ko mangi ki bri bi tang si i jing bakla kan dia tang si i bri bu le bakla ni om lok so la dangan si ong pi ni kumnupin tho you debit apo Bible long hi man ong new brio de belong ka do not ko jonga bele kat ko to pop ko bangla dep kren ni long try khat you brio bu kum jona u be yang persha you blay bu pet persha long try khat prophet you long try bladangan keren be nang ni long try ban shikri you blay kum bele u petras long try ban mangi menta long try ban bu yu ga kamu play la da day haga jinyo I jingi upita sumlang fit ban long apostol ramba ula le ki bomde hare fi yo I ga jing crowd go play holy klet I ga ta play de crowd what you pen red you play pen yan pen fi ya yo jispers bukin so tho yo jispers na kwa bangan pen shai ba hai fi mdesni wali kit nganda pen shai ba ngane kini ki kitian gi banga kran je pi gi don kam pen shai mdai tangi fi kan yarap ki weiru ba pila ban yarap ki wei ban snot ho pi da pi shai ngani kan yarap fi pen snot ho ba yo jispers pi la da pi pule yo jisu haga bible kham tam le le ki shiti shigi hebrew pin lap ba ka kran probor yo jispers haga dur jong rang ba lendo la fi snot ho yo jisu haga dur jong rang ba lendo kan yarap fi ba pin la ban le kum no ndah ba fi kum bakla ga jing kan yarap fi ba ba kawan ga jing pen ram pin le kum no pet ni puli na ga bible
Pi aga shiti kejong ki Hebrew. Pi pulin nang ni nagkitin kejong play. Kalau nang ko basaw. Pet kan pulin bakhat saw ter ka ongkom ni. Namar gata habang idon urang ba lingdo bakraw ubalet ling bagi beneng ujisu ukunu play. Tungin ya bat skamela kejong kejing pla. Tungin keren kelumar ada siong ba tungin bat e kejing pla komon. Bat bet e kejing pla jong kejing e ke popila don. Namar pelai uang ni namar ngimdan urang ba lingdo ubamla mani snow lem bat kejing telot. Hendrai yau bala pensyaya ki eke berasri ya mingi. Hendrai klempau. Ai kini ke dekat ke banga puli syafi menagasngikan pen I bapin sotho bapin syai bahas syapang karukom bu jong blay yau lingdo yau rang ba lingdo. Fi urang ba lingdo udah bayang na kabentagi beliau. Urang ba lingdo umiyang na kabentagi ladi uyang banyasai banyang na kabentagi way. But nda habau chisuan siya nga pertay ang nga bajiliw ba nga katiyan. Fi lada nga puli na sigi Hebrew nga bapra nga khat basaw. O lada udan na kakandaw kamo lada jisu udan ang nga pertay. Dalong lingdo setia. Habakidon kita ki lingdo ki baju aingu itu ki jing aingu kat bakunggo hukum. Ki basyakri niam ya gadur bagaslingiu. Kita gi ki bagan Japaneng kumala maham yo Moses oblay haba unsa thawi gi tabernacle namar to sumar wong ba men thawi ki bero kat bakum kita ganuk sai ko lapen iame how to look henry menta ngapa menta ulayo ka kam lingdo ka bakham kor kat bakum ba ulong ru siang ga jutang ka bakhamba ya ka lapen long ha ki jingkular ki bakhamba fi uniu di urang ba lingdo jong aba jong fi ubawan jeng ni pertai snap ha namar nda haba udana ka khandau kidon la pagi rang ba lingdo kan mau fi puli de siti sigi Hebrew ngan ong si ong ye de tian fi puli ki jing tho fi de vin tibru ya ka nong rim kan ni wali klat e ta kan ni ka siti fi puli bi haban snot ho ya ka mo ya ka ta jing tho ya ka ni ka siti kan ni ka siti tho shaki Hebrew. Nasi wali klet ikata, tengi shi klet ikata. Tho shaki Corinth, tho shaki Ephesus, tho shaki Philippi. Kan ma kani kadai ga tho shaki Hebrew. Balai li keren yo rang ba ling do, li keren yo Moses, keren ga jutang barim, keren ga jutang ga batamay, agani ga shaki Hebrew. Na mar kani ga jing tho kadai shaki Hebrew. Haba ong ki Hebrew kumot ki Jew, ki Israel ga to ko. To hapan tho e ne na marba ki klems no tho ba ki dang yang hi how to orang ba lindo o ba ki thung ba hiar pateng na yeng wa aron andre u jisu no one sing ni patei uwan ban long orang ba lindo da fi puli aga bible haka ktin ko jong play ko ong kumne ka ong haka city ko jong Hebrew ko lanong ko ba ar Nasi ngan pen I fi gani ketian namar kadai keberan kam tong ini pulih nagar khat bakhat nyaw namar kata kala dai ban penlong I besriam igi para ki bro ba onyo long urang ba lengdo ba isen yo bala ban shania ki ba dai show blay ba un penlong ka kuna lani ba un sha na ka bantagi pop upalang namar haga ba mauhi ula sha habala penshoy ula ken ban yarap ya kita ki bala penshoy fi haba mau ula sha abala penshoy ula kan menyerap kita ki bala penshoy la da fi sot ho wat egani ktien ru kan yarap fi urang ba lingdo udai ubala ya shibon ga jigim ndon bala no urang ba lingdo uba shithung gum to urang ba lingdo ube ban hap ya shibon ta daw wale bakla lan kren ga kham jliu khner ga ne se ngam te pilane ban sot ho eka balai ba aron ublay klem khadi u jolum sinai hagapor bu ay ga wayne shipho ma nga bu ay tu ka shipho ko ma nga ya ga tu ga shipho ko balay ba ublay khadi Moses haga din shisha u bakraw ga jack ben Israel de Aaron Henry u Aaron u klem don halor jo ulum sinai ba ublay saupo sni saupo men u don Moses ba ublay u badon ba ki brio ba ki pat ba uday Aaron
Fi orang ba leng do udah badon bagi pat ba barobor. Udah uba tip ya gajing jongki. Udah uba snot ho ya gajing long jongki. Fi hang ni lesingan nak kan ni niat ngakwa bin shai. Fi u aron u shong bagi pai ba tanga po sau po sni ula kum bakla ula ye le lang kum bale gitu ki pai ba ula thau tu masik siar but nda one Moses ulempat yu tu ki sipo kum ula bitar but nga kwa ngan ong fi ni po ndrei de pilap yu ble khlam wang yu aran balai uthungi yu bulo rang ba leng do wala do la long kum ni kadaw dai kadang ke ek beri ang ni ka ba pidi bin snot ho u play u buk nang yu aron hang tay pleng jong gitu gi pat ba undup snot ho e ga jinglong jong gi pat ba fi don ki brio gi ba kwa ba long nong yalam ban ong ni de kita ki nong yalam la ni ki nong side ni kita ki ba yang na ka ki lang brat gi jingi kat bangi klem ya chi bon gi jingam la da fi klem ya ni gi jingam pinum la ban ya rap ki way fi hang ne ga ba du kong haga lenong ka ba ar jong ki hebru ko khat ka ba khat pra o haga ba ma u ko mo u jisu hi ula sha ha ba la pen shayu ko mo u jisu ro ki pen shayu sha ki tu pen shayu ki ba ngi kan do ber khaw sha ula ken ban ya rap biya kita ya ki ba la pen shayu ula de ula la bi so to orang ba leng do ka dia rap fi ma bin shai menta ga sngi ba na bi shakri u blai pe ka ong kum ni ga siti jong ki hebru ko la ngum sao ka ong de khat ba khat san ka ong ngim don yo rang ba leng do ubam la man sngo lam ga chin tlat ji ha ki bi kintin u jisu dei kum urang ba leng do jong ka ni ga putei la ni jong ki jiu ubam la man sngo to rengi ngi don yo rang ba leng do ubala man sngo to but ubala man sngo lam ga chin tlat ji ha ki ek ebro ha bala pen shoy u ki ek ebro sri ngi ha ni klem pop u no nama ka ta tungi ni wan jan ga jing shlo ji ka ga jing ai bangini opnyang ga jing snai ba bangini shem ga jing ai ka ban ya rap ni ga por don ka hang ne bin snot ho ba ngan da pen shai ba ya fi ga ni nama ka ni kan kir khu fi ma ga sni fi walik la ba nda haba ki Israel ki le bakla nda ki le pop kini ga tang ga sungyo bo ble ko an pen ngi menta nda haba ki khon Israel ki le pop ki hab ban ra yo we lang bran ban ne chomrang ba leng do ban le yu ban a jing ki nyala ma ga pop ga jungki fi kata ka de ga bang kwa ga no fi nda haba ngi poy ga jaka ga bangi le pop nda bangi bakla kawan ga jing pen ram re walik le mare klo chomrang ba leng do ubashisha utaw de Jesus Christ hado menta uyang bani side nam ta jingi onka Bible ki stishi ki Hebrew no stishi ki nongro kalau nongro bepra pi hang ni lada fi bakla le nama ka Bible ko ni don yo rang ba leng do ubasnot ho ini bat ka ong rukum lo ka ong tongi ni wan daga jing shilor chi ket to jing ai balik ka ong wan daga jing shilor namar nda fila ha ga jing pen ram nan jing shilor sho nda fila le bakla ga jing em nan jing shilor nda fila le pop him la sho bani yang nga kwa ngan ong pi ken mau ban snot ho yo ni rang ba leng do pe ja yu pe yan pe pi fi nda haba u wei ne ki khon Israel u le pop u haban le ra la lang bran sho ni rang ba leng do wap rung tu kita benikal bat nang tade orang ba leng do to ba kadang kedua nang jing ai ngo thang to bat nang tade wan ra ulang brat fi nda wan ra ulang brat hang ni ngakwa pin sha ba nda wan ra ulang brat dau niu briu ubala le pom sau ni orang ba leng do pin da lap ba orang ba leng do utip dai ba niu briu la bakla but they play bula bu pa ba niu briu de wan ra lang brat but nda wan ra ulang brat orang ba leng do examine the bat bayi kita ketin yit lani pet sabah pet benia lani examine ong no rak ketin examine yo ni brio bale pop pet yo na do kle ke jan pet wal ti ke jan ya urang ba leng do examine yo lang brat kata ka de ketin ka ba pin light na ga jing pen ra examine yo ni brio bala kum bakla ubala lepom examine you lang berat bat lada ulap ba ulang berat uduna treba na jingnya ka jingduna jong ni ulang berat ka pensa yo ni u brio bale pop hagapop henry ka jing biang jong ni ulang berat ka jing janai jong ni ulang berat
Kapan kesan ni beriu boleh apa? Kenyai ni ulang berat penjaga ke senam, ai jing ai ngo uni boleh apa ulai. Kata kadai ke penjaga testament berim. Bat kadai tang ke sengiu, ya ki iki khamba de ki ajar sha bani ke testament berim. Fi ni nginda bakla la da pikum le apa pila bakla ke jingem. Wani le chiki beriu. Let you Jesus Christ de orang baling do. Nda fi le. Sengapa? Unum examen fi. Un examen ni ulang berat. Tapi sengongo ni amiu play. Bangingim dan syuk dong berat. Hari Jisu hi udah kusian mau ke Bible. Udah ulang berat jong ke jingknya. Uba pakau berjanai Uba uplay ula. Ubam dan pop mau ke Bible. Fika Bible kong yo boleh lepen syai uagi ik ibrat sediu. Hari klem pop. Naga tak kedau ke jingyap jong usisian ke biang. Ya kapan pun kesan yang apa di pi pada kesenam jauh u ladang iwan jauh abangi bakla ngipan maaf u blay maaf ini nama kedang kesenam ke jauh di ulang beran u balong u Jesus Christ u baklem pop u baklem tok pria ke jing syak jauh kesenam jauh ke biang ban maaf ya ke pop ke jing ibar nak kata kedau nak kuat berpindah senutu bahaya gini nak cakap yo snow dan gibriu gibaong gini ketia Kibisat puli gini kita khat bat kipen ramai gibriu paro. Ngasngo tiang bapisu keren gumni gibriu. Bapisngo bapila yang ladin ngakwa ba nganda puli gini kita khat. Angri pini bin syai. Pi puli gi shiti shigi Hebrew kelanang ko basipho kita khat ko ba arbun rio. Pi puli tangan kita khat ba. But teng kawan ke jingpen ram ko ba tip syuarta. Wan so talu ni le gibriu de puli ni shiti la de pimso tho. Pet wong ko no. Sipho arpun rio ke siti sige Hebrew ko amno. Namar ladangi le pop dalaka manhi ndangi la yo pdiang ye ge jingtip ye ge jing shisha. Kam sa shu ke jingknya namar ki pop. Henry ke jingkmi lenti ba itiang ye ge jing bishar ke jingklang gading. Kaman sa bamdu ye ge nong le persha. Ubriu bala ibenye ke hukum Moses u yap no khlem ke jing isnaide ke ktian arngot ne laingot ki saki. Kajing pistam lu khamjur kat no bitarai gan day yu tau bala yu apa ki kichat yu khonu play bala nyaw bam khoj yu snam ke jutang daga bala pen khoj yu bat bala le ben yu men sim ke jing aye fi da fi puli ye ni ke shiti dan gibriu ki ba perkhat be ya gani kumni be bandang ile pop dalaga manhi abang ila dep tip ya ke jing shisha mla chuban ma be dan ju ke jing ke nyala ma pop ngakwa ba pinda syai ba mta sini ngan kali fi ni ke jing kali u ay brio u bale pop manu na pedeng jong fi ba vile e ga pop kham tam le ni ke testament go btumai la da fi de ke bala it manu na pedeng jong fi ha ba vile e ke ba pim tip lupa na try la dengan kali kata la da filong sincere la da fi be da filong honest mo da fi hok fi be pitip be dan ka wailu ka ba beliau ule ba umtip namar shuaya ka ba unle kalawan aga dok not aga jingma but ndak awan umun si do blai pen kendo ifi wi kai be jitip lam tu pi ka mlong le ka tumlong hari file takamut paro ki brio hangini ka patay ki bala IT kamat ndak shu ka jingma namar ba paro ki tip de siya nga nang ifi wala ka testament beri meru bempat yo alot ki beri mensi mekho do bro tip de nda do beri ani ngakum le to mo ani ngakum le bakla ani ndan kum kata ndan baro ayu bele ula de tip bakam de ne bapin le e ga bakla hi de pitip e bakam de ne kala wan de jing shai pilatip lupa ten le kum no tharai ndangi le e ga ta pom le bakla ye ga bangila tip lupa tip te na mau mensin job le la keren ne shwa la keren di posin di spasin do
bấm đây thế tao mà phải lệ tapi nong kom nong kini khot ka ong kom nong la dangi le pop da la kamani dangi la tip ke jing shisham dan chu jing kenya la mal ko pop re ke jing community jong ke jing bishar ke jong plem thang da ding nong ta nang ta dangi sheli slok ke brio ta na khwa ba bin sha ye ke ni khot ba yo fi pai shi ke jaka jong ke jing pena so ta no yo ban kliap e pi da kumoi pa fi ngan ong fi ke ni ko por ka baning kong e de bro ke brio ke bele pop ke bele ba kwa ki tip lo pa da tip haba pi puli ni khot ni khot ke kren ka tho ni ki thi shanu tho ni ki thi shiki hebru balai tho shiki hebru namar ki hebru ki dei ki bayang haka hukum ko jong Moses ta kada us tho de khol ba brau briu bi beni ko hukum Moses balai wan rai ka ta namar ka ni ka jing tho u tho shiki tu ki hebru ki ba haba ki la tip ia ka jing shisha ia ka Bible ni ka kam sa shu ka jing knya mal ka pop kamot i ni kamot u Jesu u la wan chi ni ka pertei u dei mo u ka jing knya ka ba khat do e ka lang final u pertau on la pendep kamot ka jing knya ka la bia la da fi shakri u play da fi kom baklahi u Jesu la da psi ga dor de tang mo u belaban ma Henry la da fi lek pan sengapa fi klet no ia ke jing kenya kabalong ko jong Jesus Christ fi lek biang syakatai ka hukum but fi yang biang ha ka hok ko jong fi pin ha biang ke jing pen ram nama balai fi nyau ben ia ke jing sha ko jong Jesus Christ fi iki brio ki bala ai ki sho try baro ki tieng yo blay baro is not ho ba ki le pop ki le tieng ndre ba ki wan jo Jesus ki te pere tang mo u bala man inside nam ta ka pop ko jong kitem fi dena ta gadang ko an pini fi ni ko por kani ga dei bukuran shi hebru shi jiu bakim dei shu ban let biang shi to jing ban let san biang da to jing nya jong ulang berat jong to gamran la da pile kom ta long kom fi yu ben ye snam go jong Jesus Christ fi la tip tip o jisu la yam but fi dang let pat shi ga tai snam go jong ki lang berat but pi klem tre ban yang haga jing pingin do jong se ma khoi but haga ta jing jong ta snam jong jutang go betumai but pi lek biang shi ta ga berim hang ta ga kwa ga fila tip tip u jisu wan ban ya alo ga ding fna pila pdiang ru ga jing shisha re dien pili pai biang pile biang ga tai ka hukum but pile ka ta ga le ga ma ni lindat ya ga jing sha ga jong Jesus ni nyau ben ya ga snam ga jong ni len ni ubu de khunu play but nang ta de ni let shagatai biang shi ga jing le jong ga hukum nang ta ga da ni ri shi ki hebru ya ban sno to ba ita banga ban ma pi nda ba ni le pom ni tip lupa wali penyarin kat ya le de bat ni ga khol la da kamlong kum ta nga ni thul pi kamot ka prusha ba ni ga jing tho ko jong tho ka jing tho ko jong Yohanes pe Yohanes wong no u Yohanes wong ga shi thi ga bin kong ko jong u long ga bin kong wong ha ga khot ga pra wong la da ni ong mangim dan ga pop ni shu ko le de ba ga jing shi sha kham dan ba ni fi ga ka ni ga shi thi tho no ni shi thi kwat tho shi thi shi ga brio ga bom pat tip you Jesus Christ u tho che brio ga balatim bakini ga balatim la da ki ong ba ngingam judan pop ngi klem le pop ngani thu pi ga bakla na ga ta daw la da pi ong ba la da pi ong ba mdan chu ga jing nya la mar ga pop kat ko mutai sti chi ga brio ga mat hang ni ni le ko no mo ong ne la da ngi ong ba ngim dan ga pop ni shu ko la di ba ta ga jing shisha kam da na ngi wong le ko no wong la da ngi plai gi pop jingi long ba yai ne ba hop an map gi pop jingi man pen khoi ngi ne ga bom hop baro ka ta ga de khat ga buang la la pi bakla la pi le pop wan ju Jesus Christ wal le biang shi tu jing nya jing mran jing breng wal le biang shi tu ga hukum la la pi le chi tu te pi yu ben ngi snam le la la pi le bakla wan ju Jesus Christ pe yu so ngom lo la na ga ar kan ngi shi ti wen kong pe Yohanes ko lo ga ar pe yu ngom lo khat ben kong on ku ki khone ap jama u khat de brio ga bala ai ti ki khon nga tho ini ki kero pi pa binom le pop katakan gede ga nga kwa pin chan wa nga tho ini ki ke binom le pop gamon ka jing tmu jingi ke intention jingi ke jing tmu jingi ka de binom de ben le pop andre pe u ai pe ni ki wang la la u no pa lu le pop ni don ken you real side be ku pa Jesus Christ u ba hak u Jesus Christ u ba hak ma u iru u longa kuna ta ki pop jingi ba nam tang nam ta ki pop jingi re nam ta ki jong ko protei baro ru
fi hang ta nga ko ba ven shai what you interpret ini de khat mano ani ngale ini ko pala tip te bakam dei tama ngala le to ble map shu nga la fi le kum ta fin po nge chaka bu se ta no pan ram fi re kin ma ngi ngim le chwe pan ngi kum bakla ngi tlat age jing em le e ko pop ko ba ngi tep re ngi ka bor ka do jungi ga klan ki jingkin shai gi jor ngi utep ngi long tang gi brio tangi nei pro bor shi snam ko jong Jesus Christ ya ka pan bor ngin rong shi ket gi jinga e pan bor bang inum le pop on sin re bang la e ka ban job e ka pop mal ka pop fini you blame ma ngi kin ma ngi de ngi u blame ma ngi nan ka bom la ban ma ba do play blame nan ka pop ka blame la ban ma ban ka kwa ngana fi like no stong ba filet biang shi ga jing knya ga barim like no stong ba filen you Jesus Christ let's tang ba fila kren ben palat yo men sim jong jing ai e yong ga bible hang ta tam la ma be fen rei la fi dam shet ting you play fi tip o de try no pen im jong fi ba fi tip de tang mo u bala men pen im ge jing im jong fi war preng ge jing bakla fi le e ka pop ka tip ne ka bam tip re fi pan ma fi la bo play do pen yang fi na ta ga dang ko wa me sngi ba ngani ra fi ba haba pile bakla haba pile pop jayu ki wan gijing perkhat ki bar kom hare ke ne gijing hikai banget kan ya rap fi mata si yang jot ya chikman pen bai ke gijing empan ma twai jing pen slek kan wan biang ke jing kemen kan wan biang ya ber twai smooth ho e gitien ke jong play to play ko khu fi ke ke por ni twai ko pa ngat twai biang na ke benta ki ke brio ke be yos ngau bakin nang ko try manom ya sa ke jing pen rem bikin nang lu kutrai ka ban ngot ho ke jing shisha ka tian ke jame ba inum le chi rang ba ling do ki balang ki brio ring le cheme u chi su rang ba ling do wa kraut tam ba inum ken ria na ke snam ke jame ken trai ring in wan ke ban plai ke pop chinga ba ki pakla ba ni tem melong ye sai me de ru sai na ka ban ta chingi ba me la men peni yang ngi ken trai a play ngi ai lo cheme ke buram na ngai men ya rap lo ma ni ke chingi kai ka kerteng ke do chi su ni twai amen but amen. To blame ko hui fi, ko bless you.